namar ba ulakon aware ngi ngidon mentah ni ngi dong kumni gade ke jingle khu gade ke plan gade ke sandur jong play ngi pelpa which is sungu you play rangkat ya pi kong i men ki para jong ini John Tinar iba don mentah pedeng ke jing sitam tengi nakaleng jengi ngi wan ban ai men sem ya pi John Tinar ba pim de bandu jing kerman agar teng pa badu pun ba sem ba ko hero imi aba kopa hero imi go jisu hero imi ko men sem ko woniar ko jisu be aga de kapor aga de yeng sa hero imi aba kopa hero imi go jisu hero imi ko men sem ko ma nga go jisu ke bibi na kasnong tiba nile ya kane kamisher mata kasni ban pun khuo ya kane ka pung sajang kunci benta banwan ra ka koi khe asnong hathau bar pun juru banwan ra ya ka jing khu jing subah ka imlang salang te habang idon ka jing ko jing khya idon du kata ka lat ka kebuk sel bangi kun kibring ngin he ngin san hak ta ka jing ko jing khya ka bapura
serubah yang iwe pa iwe sya kene kejing yu puson lang yang ketin ublei bat yau Yesus Kristus malami pat niki bayang serubah ini yang ngakarpan arngot nangi ban pule nakasti baningkong jong yones kelenong kabasau kedukot kabapra hado sipo Ni uble ula penpau yala kacing iya yengi. Ula pa yala ukuan bamarway sa kapertay bangindop im da u. Hagan niya dan kacing iya. Bangila iya mangi ya ublay. Hindray mauken ula iya yengi. Ula pa yala ukuan bansiw kuna nakabenta ki pop chingi. Ito ya ublay. Naba ublay ulong kacing iye. Da kumne ublay ula penpau yala kacing iye yangi. Ula pa yala ukun ba marway sya kapertay bangindop im da u. Ha kane dan kacing iye. Bangi la iye mangi ya ublay. Henry mauken ula iye yangi bat ula pa yala ukun bansiw kuna nakabenta ki pop changi. Bangan i hok iku, bangan kamay ka hok, bangan i ikiparaburio, ikiparamadjang, bangan i ikiparo, ray hakajang im tungang asluba, ang simlala ban i hok ikiparaburio, ang simlala ban i hok ikiparamadjang, tingadon kambing kijing kasyalang, jang pi kong kakenhon, banyak duay lang na kabenta kajang na, kanya kitian kakta ina kanya po. Kile sneo nasio pilihan iki tak kabasneo tak kade ke jimut kebedan ada jikim jana kumta ini ke por kini kintin ke syam yang ak tin jumugle banam dei banle kumta Mengi ngela bangin emsni haka jing emjungi ka bamana kasni kane ka katin emsni et kala shisha ka basha jingmut haka jing emjungi bangi de ban et yaki para breo ide ban et yaki para marjan ide ban et yaki bahaya kasam jungi khantam e bangin kan ma yo blai bang mengi ide bandan ka jing e ka bakar pani u kumpama u la e jingi ka jing e ka bam jukot kumta ai ba mengi ru indan ka ta jing e ha u hadu ban ko ka jing emjungi Sibon ya pi kilang wana Paris ibadasman rengkat pi ki samla rengkat i Princess Maring ibalong kum nong pelang chong ke kibibi rengkat ya i balbengti balong kum sekretari chong ke kibibi te kublai Sibon rengkat e pi kino yalam makan ka balang sina molong tho irang babalang ke bala pediang subaha bala ilat yangi pi ki pai rungai baro ke badon tangni du ki habaret ki samla ke long kemi ke long pa ki bala isim menta pura ni tina kaliang chongi kaki bibi subsek kaliang changa ko pinang pilang kublai Sibon kublai siajarngu
ublay nagar kui ki kam ki jam ya ke jing e chong phi ban tip ya ublay bare ke jing em ka ba phile malakasi kublay sibon kublay si hajar ngo tongi thakti nam daga jing chop chakane ka si kabagi awan ta ko ram sulai kublay sibon kublay sibon Bawan na po kaparis, iba na dyan lang bangi, harga ka puan. Harga pa, puan siyang na puan. Harga ni ka puan, pangipusan ni kira ketian ka jangan pelay. Harga singin ikaw jangan tayaw. Kamaria Madalena berkawai pat Kamaria kilayalet pet ya kejentam. Kensan nakhi ujumai ubajur. Wangal utrai lawan hiana beneng. Ulapun telun ya uma berulasyang halor jungu. Kadur kadar jungu. Lakum kaleli markijan jungu. Kili kum gayor. Kinawap karot kilatiang hadu kadap ta. Bat kila kenyu bat kila longkum kibayam. Wangal ula keran hakikin thai. Pimdai ban sabtiang ulaong. Ngatip baphiawa diau Jisu balasan arpana. Dan hamne ulami pat kumba ulaong. Tudon dekat tuan ban pensyai ijimut berkat sungi yang ini upor bengin lak ban syaskur ban pusan ya ketian kebaim jome ngikat subhai me ketura Jisu. Ngikat subhai me ketura Jisu. Ngikat berkamaria berkamartha. La isen ayaka meladaran kat batki berkomba melapan imria ular serus. Tepan emnya ki mensiam jangi ba nginang la ban tip ha ban tip kham ha ya ka ktian ka ba em jang me bat ban la ban priang ro ya ka khubur ba pha jang me tadon kat ro bat ngi hini por ba khandian ban pan shai ngi iwe pa iwe tadon kat bat ngi ko try Jisu tadon kat bat ngi try Jisu ngasngu dap jing kemen berbor habanga puson ye ketien ke jong play habang ye kenduk bun ki jing e ru ha ke jing em habang pai show play ngadap jing kemen kumta kani kentien jing kemen ka kata yang ang ke jan bian pen pena ba Jisu lebih pat berak kubur ba kata yang aru ba ngade ban mare ban keloy ban mare ban yalap yu kubur ba nagalong dagi kitian ni dagi kam janga habang apusan bar habang perka hakine gisni kita yau ki benai ki beralait no ngia simentalang hakaban ya pusan sepangga jing syasitom ka jong tra jong Yesus Kristus Henry sian ngin sayo mat yak paskha kasngi jong jing mipat jong tra jing Yesus Kristus bat ngin sayo mat biang ya kata jing kemen say sian pat sian haba ngale ya ke bopha na kubenta ka buram jong blai ndrei bun sian ngatiang ngaknyu ba yo kibreo kin kran ben kin isi yang ladang bakla lane ngakum bakla ndrei Jisu kta nga ba ngamdei banlong kum ta ubreo ba septiang ba kenyu ban le ke babha ndrei le ban le ban ya bet syakmat
pi ngas ngomuru na bantai kong ibamon nang tabat ngaptu gerteng ini kong ibai bareng video ini iba to ngai ble pi shibun nagbanta jing pelaj por jong pi banyadon lang barngi gani gejanmi to ble jong jing unang ri unang sumar unang yalam lenti pi papinang la susu ban penia igam jong ka kebibi jongi po ka Paris jongi kenang ba kini ki heb baret ki jongi bat mangi ki bala he lasan ru ngin nang pengam jeliu bat ngin nang penso tie chuchu e ka tien ke jong blai nang bangin long sisa kita ki Kristan ki bajanai ki ba impura ya ka jinget ki jongi tetang kita kentin ki blai subun sele sup blai sai blai rodrikat tapi Di Syabangin sedang ya ke program ini agak ketek jong ke KBB substrik marbisu ngapediang subhai piwe kamta me ke substrik ke member substrik team ke berabla ke bor ke bokodo jongki ban boy ke ngesengi di Syabangin sedang ya ke program ini ngakot iwe ke member substrik team penyelam ini agak cituai Hakan dan Papa pun siap sekolah. Barong ilatip siapang ke KBB but kumno ngiyo jing mentoy lingba kani ke KBB ka ai ka KBB the top ka question ka baningkong kalong ka ai ka KBB nanta ka ba arpan ka ai ka jing mentoy bang iyo lingba ka jing don lang jongi ha KBB man la i group punya perkhat lang bat pin jubab ya ka jingket tahu jing songo ya ublai hakine ki araphu san teligi snem jang kane ka Paris jongi jing dapat son snem jang ka KBB jang ka Paris ti nadu snem arajarway balas dang te kan mau nadu kipor jang dang lang Bishop Vincent balaklatno badjang Sister Martina thaba adu tuki por adu snem do arjarway hi nilas dang banyayan abede beneka KBB kaneka Paris jongi bad nadu kini kisnem ha kajing dam entah ki adap santali kini kisnem tinggal ayo sibun kinong trei balang haka neka Paris jongi adu ki kena ki samla ki rangba lang kami lang baru ngaliyo sibun ki nong trei dai lang ba ka KBB ting ya i adu mentaro ti ki jeng kiu jong kini kena ki jeng simbenta jeng ki kena ha barok kiliang di kadai hi lang ba ka KBB ke beki sedang benjon ke KBB tani ke nang ne kadang la yo amta ki no tre balang sibun ki kenar ki la selur hi rangki samla te bicara rangki rang ba ki la selur hi dum ta tingat pa jong sungu yo play lang ba ka KBB ke ne ka Paris ke jongi kumba kalong menta kumni kumba kalong hi kadai lang ba jong ka KBB ba yo ki no tre balang yo mensin bat khantam ba kumno bakin yo ban puson ni kaktin ke jong blai ban kulik tin ke jong blai bat sibun ki wei ki kam ke bamaki ki le tinak ni kadau tinggi nang penslo susu habide bat ki kena ki jongi inte bisarang ki kun samla jongi wat kilo kemilok paru bakin nang ya cakma caprang habide bat ka KBB bat kenang ba kindukla ban long sisa ti Kristan ki ba ki ba serham bat kini barahi ban long hi na benta ka buram ka jong blai tinggi songo yo blai sai senpan ha kan kepor kan ka Paris jongi bangila penjo menta ki arpusan telikisnam ka KBB bangila nang ki nang ya sakrang ha bedai bat habaro kiliang bat kamtam bakumno bangin nang yo kinang tre balang bat ban nang yo ban puson ya ka tin ke jong blai
disebut. Idap da kajing sngongu ya oblay nakabenta kini ki arpusan tali ki snam ki ba kakenhun balang barit kalaya lingba hagani ka parish jongi ka parish ukras jing shai marbisu iso ban ong ba kum kinong yalam ki ba hakman yela yo shishaban ma ki so jong ka jingai ai bat ki so jong ki jing ka khu lingba kini ki arpusan tali ki snam hakani ka sni jong ka jubilee rupa ka jongi hakabangi sham ya kamat ka bangin pusan lang naga ktien ka jong oblay ka ktien jong metrai ka long ka sharak ya ki kijat jong ka jing em ka jongi ni soban ai ngu ya oblay nakabenta ki e baro ki ba ma u ulaya lam lenti yangi lingba ka ktien ka jong u tat bangi dang ya lenti ban pen kre bat kum juru ban sakhi ya kani ka sngi ni yo I shibun ba ki jing kala ha ka parish ka jongi lingba ka jing don jong ki ken hon balang baret ha ki unit ki ba phair ha ki snong ki ba phair ha ki sub district ki ba phair kham pam e ha ki ni ki southly ki sub district ki ba ken thop ha ka parish ka jongi yo I shisha yo uso jong ka jing kala bat kham tam e yo uso jong ka jing e jong ki para bangen ye ga ktien ka jong ublay ka balong ka shithi jing e ka jong u na ka benta ka jongi de ha shabangin pen kot ya kani ka sngi jong ka jubilee rupa ni dap shisha da ka jing sngu ya ki rat ba ki balalet ashwa jongi ki nong ya lam ki bahak mat jongi nadu usnam ar hajar iway tat hadu kane ka sni ka bamenta isngu bat ngi ai pertu ya ka jing le bha ka jongki ya ka jing lam lenti ka jongki yangi bangin kinjo ya uni umau mer uba ar pusan itu oblay jong ka jing yet onkar khu ka do e ki nong ya lam ki badang don ha kane ka khlep mat bat wat e ki turu ki nong ya lam ki balalet no sha ka jaka ka ba oblay ula pen kre na ka benta jongki bon a ya ki ya ka jing jat that ka pam chukut ublay jong ka jing yet onkar khu ka do ya ki nong ya lam ki badang don menta ya ki members parish team baro ya ki nong ya lam jong ki sub district team baro but ya ki nong ya lam hakikin hon ki ba phair ba ka jing yet ka jong ublay kan sa ringkat bat ni kham tam e haw ni usnam jubilee basuk bat bakamen ya phibaro ka ken hon balang barit ka parish marbiso